Jingla jong Elon Musk ban penrung ya ka Starlink syakari India kala penku Sulaiman sim ha ya Mukesh Ambani. Ka Starlink baladai try da Elon Musk kala themu ban penyai Paitbah no ha India ha usnam banwan. Kala long ka bala kare ban Iakhun Pynshai ya ki telecom bapau khmat jong kari India khamtam ya ka Reliance Jio ka badai ka jong Mukesh Ambani. Ha ka jingya syakmat ka jing penmi ya ka jing syakri internet ka bapinan kam da ki satellite jong ka Starlink ha India. CEO ka SpaceX Elon Musk ula penher ya ki satellite thamai suin beneng ki bathmu ban pen bha bat pen yar ya ki jinsakri internet jong ka Starlink ha kaleng ka perthai tarkum ki khubor lo ong ba ka company jong Elon Musk ka SpaceX kala penher ya ki ar pulai tli ki satellite bathamai jong ka Starlink sha orbit na Florida ha ka pratrik no pra 8000 arpusa na ki ar pulai tli ki satellite khatlai tli ki don ya ka bor jong ka direct to cell ka bamut ba kila ban pen ya so bet bat ki mobile phone klem da don kam yaki wei pat ki tiar ki bakar pang kum ki tower bat kane ka penla ya ka Starlink ban ai yaki jinsakri internet haki chakka ki bachingai menta ki don lais pa san phol ki direct to cell satellite ki bayai saudong ya ka perthai ki badon ya ka jingla ka bakar pang ban pen ya so bet bat ka mobile phone klem da don kam yaki network tower ki badon ha ka perthai haka wei pat ka benta ka khubor ka pen pau ba in pen light Paitbah no ya ka Starlink ha India ha ubanai January 2000 ka Starlink internet service jong Elon Musk kala themu ban pelai Paitbah no ha India hadin baka sarkar kala ong ba kan ai license no ya Elon Musk ya kan ka jing penbana dang shen da menteri ka sarkar pedeng Joyti Rat Aditya Sindhya ubala ong ba hak India kala long ka bakhre ban ai license ya CEO ka Tesla Elon Musk ban pelai Paitbah no ya ka jinsakri internet jong ka bapinan kam de ki satellite Starlink hakari India ka Starlink kala menjur ban kongu iki kendon balabu da ka sarkar India haka baya dei bat ka jingbu ya ki data bar ka jing pahara bat insa aya ka license tray kam shan ong gi khubor ka Starlink ka aya ka jing penya so internet claim wire link ba ki satellite ringkat bat ka jing stat jong ka internet ban download ka banadu sanpho hadu shispa sanpho MB per second haka standard plan kat ba kinong pendan kam ya ka premium plan pat kila ban yo ya ka jing stat hadu arspa arpo MB per second ka jing stat jong ka internet Starlink ban upload pat ka long nadu shipho hadu arpo MB per second kala ban long ka berit Henry habayunu jor bat ka jing stat jong ka internet ka bamenta kala bahatam haka wei pat kalyang ki jing syakri internet balaterwa da kinong penyai telecom bahe jong ka India gentop ya ka Bharti Airtel jong usunil mital bat ka Reliance Jio balayalam da Mukesh Ambani kimdei tang bagi khamduna dor henrai ki penpau baka khamstat shibun ban ya ka ka baka Starlink ka terwa haki jing tho jong ka Jio bat ka Airtel kala pentri kam ya ki network 5G bastat bha hakari ka ba ai ki 5G data klempur chakinong pendan kam hakador ka batat bha da ka jing stat ka ba pedeng lais pa hadu saus pa MB per second kaba poi hadu news pa MB per second hagi katto ka ne ki chakka kata khamstat shushu banya ka Starlink henry ka jingla jong ka Starlink ban penbiang ya ka jing pen so network shaki chakka bachngai ki bomla ban bu ya ki mobile tower ka ai jing job ya ka Starlink bat kalala ban penshisha bakalong ka bamentoi haki ne ki chakka ka Starlink jong Elon Musk kala ban shongdor hadu tingka shilak sanpu pra hajar haka snem ka baningkong bat shilak khatsan hajar nadu ka snem ka baar ter kenthop ya ka khajna katkum ka khubor kinong pendan kam kidon kam ban thiet shisin ya ka tiar bakila ban pendan kam ya ka Starlink ka dor jong ka te ka tiar ka shongdor hadu lai pu nyo hajar saus pa bat kinong pendan kam kidei ban siu nyo hajar saus pa arpusan shibenai ong ka khubor kalong ka bashai baka Starlink kan khamram dor kattu kat nesha banya ka Jio bat ka Airtel henry ki ryusam phang hakane ka kam ki nget ba ka company jong Elon Musk kan persyang ban penduna ya ki dor kat bala kane kan dei ka benta ka bakong san ban rai lada ka Starlink kan job ne kan ngam jillob hari India shushu ka Starlink kala ban ya kendu saka wei pat ka jing ha badang rai ya ka dor jong ka he India namar ba katanat penya jong ka Telecom Regulatory of India kampat la ban rai pendep ya ki jing ai jing mod halor ka jing ai ya ka spectrum ki bala khami lenti bakin poi ha ka khat santrik jong uban hai no pra